La 24 kynta ki la ïaid ba ki dkhot jong ka Khasi Students Union ki la pynlong ïa ka jingïakhih ha khmat ka administrative block jong kane ka GRIMS. U director jong kane ka shlem treikam u Dr. Nalin Mehta haduh mynta um shym la wan mih satia ban ïakren bad ki nongïalam jong ka KSU. U General Secretary jong ka KSU, samla Donald V Thabah, ha ka jingïakren bad ki nongthoh khubor ha ka 2 tarik Jymmang 2025, u la ong ba ki dkhot jong ka seng kan ïai bteng beit ïa kane ka jingïakhih ba khlem pud sngi, kan dang ïai bteng beit tad haduh ban pynurlong ïa ka jingdawa jong ka seng ha ka jingthungkam thungjam ïa ki trai jylla hapoh kane ka shlem treikam kaba hap hapoh ka jingpeit jong ka sorkar pdeng. Mut 80, la 20 kynthei shynrang ka kam thung nurse. Nalor kiwei kiwei ki age relaxation ka 35 snem. Bad kiwei kiwei ki issues kiba bun ba ki mat ngi la sngew. Ngi la dep ïakynduh ïa u, ngi la ïakren bad u la bun bun sien. Ngi sngew ba kat ka jingïakren jong ngi bad u, kat ka jingthoh shithi jong ngi bad u, ka jingpyndonkam jubab jong u ruh, ngi i ba u briew um suidñiew ban wanrah ïa kita kino kino ki kyndon kiban long kiban, ki jingkylla kiban long ki jingmyntoi ïa ngi ki riewlum bad khamtam eh ïa ngi ki nongshong shnong, ki trai ri trai muluk jong ka jylla Meghalaya. Kane ka jingleh ka jong u ka pyni ba ma u u don kaei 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 ka jingthmu shalyndet ba u kwah ban khñiot ïa ngi ki trai ri trai muluk, u kwah ban pynduh ïa ki samla wad kam wad jam jong ngi ba kin ïoh kam hangne hapoh ka NEIGRIHMS. Ngi la pyrkhat, ngi la shong puson, ngi la shim ïa ka rai, ngin leh noh da kane ka indefinite strike. Bad mynnin hi mar shu leh ma ngi ka indefinite strike, baroh arngut hi u director bad u deputy director ki la phet bak napoh office. Bad kat haduh mynta ruh ngi pat ïohi syrngiew hi ruh ïa u director ba un wan hapoh office, u la dei ba sngi treikam. Te ngi na ka liang ka jong ngi long, kane ka jingbymwan ka jong u ruh ka jingbym shim khia ka jong u. Ngim treh shuh ki ban ïakren bad u, namar ngin ïakren un ai biang kajuh ka jubab. Ka shong noh tang ha u ba un jubab, un pynkylla ïa kita ki baroh ki jingdawa ki jong ngi, 80 to 20% ratio, ban pynlong ïa ki examination centers hangne hapoh ka jylla ka jong ngi bad kiwei kiwei ki mat. Namar nga shu kwah pynkynmaw ïa phi, namar ba ngi ïakren bad u director, u shu kyllaiñ, u shu poi pynban shane shatai, u ïaleh pynkyllaiñ beit. Nga kynmaw mynshem snem ha ka por ba ki rah, ha ka por ba ki samla ki jong ngi ki hap ban ïaleh exam ba lait kam, ki hap ban ïaleh sha Jorhat, sha Kolkata, sha Delhi, te sha Dibrugarh. Te ka la ktah jur bha kham bun bha ki samla ki jong ngi bad bun ki la wan ki jur hangne ki ong ba kumno kaba ka NEIGRIHMS ka don hapoh jylla jong ngi, ne exam ngi hap ïaleh shaduh sha Kolkata, shaduh sha Delhi. Te ka ktah bha khamtam ïa ki baduk basuk ba donkam ban ïoh ïa kata ka kamai kajih kaba biang. Haba ngi la ïakren ïa kane u director, hooid u la ong ïa ngi ba la shem snem to ngan pyrshang ban pynbeit noh ïa kata. Hynrei mynta ngam lah leh ei shuh, hynrei u kren kyllaiñ ruh, teng teng u kynthoh ruh, namar ngi kumne kiba mynta ruh ngi la ai ka jingthoh sha baroh arngut ki MP bad ngi la ïohi ruh ïa ha khmat jong ngi hi baroh arngut ki MP, i Dr. Ricky Syngkon bad u Saleng Sangma. Ki la ïa phone sha office jong u, hynrei ban phone ban ïakren bad u ruh kim ïoh. Ki la phah da ka jingthoh sha u ruh, hynrei ma u um pynsngew. Te ba ïa ki nongmihkhmat ki jong ngi ruh um kheiñ snep re. Te mynshem snem ruh kumba nga ïathuh ïa phi ba ngi ïakren shaphang ka jingpynlong exam sha jngai, sha bar jylla, ha kaba ktah ïa ki baduk, u ong pynban hana ba kumno kito ki politicians ki jong phi ban ïeng election ki pynlut, ki pynlut da ki klur ki pisa, haba ki pynbiang bus, pynbiang rally, ban ïa rally por canvass election. Balei kito ki politician ki jong phi kim ai bai kali lut ïa baroh kito ki khynnah kiba leh examen, te kum kita ki ruh u kren. Te kane ka long kaei kaei ba ïa ki nongmihkhmat ki jong ngi ruh um suidñiew. Te katno lei ïa ngi ki ruh paidbah ki ruh madan ba ki ruh um kheiñ snep ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, hynrei shu kwah pynhun beit tang ki briew ki jong u napoh Rajasthan. Te na ka liang ka jong ngi ngin, kat ïa mynta ngin dang ïai bteng hi ïa kane ka indefinite strike, tad haduh ba ngin la ïoh da ki khubor pat. Kaba ïakren kata ka NEIGRIHMS sha ka jaka ai jaka sumar. Shibun ngut ki briew ki jong ngi ki la ïoh ban wan sumar hangne namar ba ka super speciality hospital. Te hynrei ngi hap ban sngewthuh ruh ba ka don hangne ruh ka dei ban shim ïa ka human resource na kane ka jaka ka jong ngi, kumba Kan shu ai kam ai jam kaba mon ïa ki briew kiba nabar. Barabor hi lada ngi peit kino kino ki institution bad ki company private ruh ki ju peit shuwa ïa ki local, ki ju ai kam shuwa ïa ki local. Hynrei hangne ha jylla jong ngi ym ju im kata, dei ki company, lada dei ïa ki central institute kim ju burom ïa kata bad ki samla ki jong ngi bun hi. Nalor ba ka la don kane ka job saturation, ngim ïoh kam ïoh jam shuh ïa kam sorkar. Hynrei mynta ngi peit ki wan kine ki central institutes ngi kmen ïa ba kane da kane rap ha kaba kan deal ha kaba kan teh lakam ïa kata ka unemployment. Hynrei kane ki company NEIGRIHMS kam ai kam ai jam bad ki briew ki jong ngi, kam ai lad bad ki kyndel kyndon bad ki briew ki jong ngi kim ïoh kam ïoh jam. Kum kane nalor ba ki samla ki jong ngi ki ïoh kam ïoh jam, rah ruh ka jingpynhoi shnong bad kumta ter ter. Kum kine ki long ba ka sorkar jylla ruh nga sngew ba kam dei ban shu kat kti ban shu ong ba ban leh police matters ba ngi ngim don kti, ngim don jurisdiction. Lada ka lah ban phah pulit hangne hapoh, lada ka lah ban phah pulit hangtei hapoh NEHU. Balei kam lah ban ïakren bad ka Ministry of Health and Family Welfare? Balei kam lah ïakren bad ka Ministry of Education haba ïadei bad ka issue jong ka NEHU? Ka sorkar ka don ka iktiar, ka lah ban ïakynduh ïa ki. Ma ngi ngim lah, ma ngi ruh paidbah ngim lah. Hynrei ka sorkar ba dei kaba ma ngi ngi la jied, ngi la buh, ka lah. Bad ka dei hi ruh ban leh ei. So dang don jingmut ban don kane institute hangne hapoh Shillong? Institute ngi donkam. Hynrei kaei kaba ngi donkam shuh shuh ka dei ka long ba ki samla ki jong ngi, ki briew ki jong ngi kin ïoh kam ïoh jam. Ngim ong ba dei ban shu thep pathar beit ïa ki samla ki jong ngi kat kiba wad kam. Long da ka exam hynrei buh kita ki quota na ka bynta ki briew ki jong ngi. Kata ka dei ka jingkyrkhu jong ngi namar ki briew ki jong ngi bun bha kiba la long qualified. Lada ngi peit tang kiba leit pule nurse ki hajar hajar ngut ha ka shi snem. Dei ki hajar hajar ngut kiba wan phai kiba la pass, kiba la pyndep ïa ki jingpule. Shaei ka lawei ka jong ngi? Tang ban kren na ka bynta ka issue jong ka state, tang ban kren na ka bynta ki briew jong ka state, ym shu fund noh te ban tieng ïa kata te kaba sngewbha.